Kanang kiu Irad FC kala pelait lut ya barok ki ketang leer ki bakala bakan dan ban penliam ya kalangsning FC Dalaila Way ha ka wat ya kun ka baar ka quarter final ka 5th Meghalaya State League balalong hamadan ya lekai ka SSC Stadium First Ground Polo. Nakabenta ka ni ka jinga kun uba klain perkat sim le coach kalangsning FC ula pensyong bench wai ki rangelek kai bapau bat bakin sai ki jong u Henry Marcinho I yakasur bat karukam yelek kai ka nangkiu Irad FC Woodwood ula pha pens ait met warm up iki bat ka jing bujuli ki player ka dangyai beteng wat hadu balai khon ya kalamit penban ka ni ka buit kam shimlala ban khanglat ya ka kinhun ka jong u bakan mat i ka namram kabade ka namram baningkong ya ka kinhun ha ka ni ka lumpung ya khun Unam tam ha kan ka janmit jong ka jinga kun day walam suk nong klaw arpsan menen ya ka ba kalangsning FC kala yo ya ka kabu bakan pen phai kelapat ya ka da kermen scam mukim saupo ar menen habawan ban beteng ya ka kelamit sa shisin walam suk nong klaw san po menen ula yo ba un tap ya ka kul ka ba ar par ka kul ka ba lai la yo ban tap da just well tham prapoi menen kaba penlong ya kalangsning bakan namla asyu banla ban kenjo ya ka thong ban job ya ka ni ka jinga kun kumban shupen ken mau baha ka wat baningkong kalangsning FC kala bakan job da Henriola Way ya ka nangkiu Irad FC Hashwa jong ka ni ka jinga kun kilai ko lingba wiyai sha bare lai menen sanpo ar menen hanyo pesan menen bat benrap lang sagi kul na o hesmi ki rambai khat khandai menen khandai po menen plus san u nipong hi sumer arpo menen kalabyang pura ya kinhuni le kai ka rambai sken shinria SC ban penliam ya kamaram FC da hinriula ar ya ki artili kol nakabenta kamaram FC la tap ya ki da sebor lang tado sanpulai menen bat santosh teron nyo menen haba pa sha ka ni ka jinga kun tang hapo arpo menen ka sken shinria kalala bakan yo ban tap hadu lai tili kol Henry kat banang ya syakmat kerembash ken shinria SC bakan te lakam ya kajinga kun tat hadu bakan dala bakan khor artat ya kajing jam kumta hakabakut jong kini kajinga kun haba phai pat syakamit ya ken pon kalangsning FC bakan yaine haga kerdan baningkong hadien bakalala ban khor kendai pon ringkat bakasken shinria kaba kajinga pher hangni kalong haga head to head kat ba kanang kiu Iran kan dan haga kedan kabalai hadien bakalayo bakan khor riu pon kamaram FC pan 0 point